Ngini pane hektin jong play naga kitab Isaya kelenong kabasan peulai kadekot kabalai bat kabasau ka kitab Isaya kabasan peulai kelenong kadekot kabalai bat kabasau artli kidekot in yaslok haganega janmet artli ki mat in yekren halor kini kidekot nabaka jiyab U Jisu kadan sibon ki kubor ki badai ban kren yaka ki badai ban tip sepang jongka rehaga nega janmit mentang ngadon artli gini kidekot ki bangal ngautu ublay uyalam haga nega por bangin yo ban yekren ka kitab Isaya san paulai kalenong kadekot kabalai berkebasau kiktin kibaong gumne ulalong bala ibeng bat bala kentaj da ki briew ki jing ngausi bat ubatip ya ke khuslai bat komu ba ki briew ki jiburi yala de ki juburi yala ke khmat nau lai ben yau tengim sham la nyau yau shisha ula ba ya kijing ko slai jongi bat ula kit ya kijing snausi jongi penbang ngila nyau yau balapen mong bat balasho dau blay nakinegi artli ki dekot ke bangi pule kom mangalaong artli ki yo i hakini ki artli ki dekot kabanang kong briew ki briew nakbenta U Jisu bat kabaar U Jisu nakbenta ki briew nakbenta U Jisu bat U Jisu nakbenta ki briew ngini pusan yakini ki dekot hangne ke bangi yo i ya ki briew nakbenta U Jisu labon sin ni lapule ya kaktin jong play ngile yo sngaw ya ka ginya seng baper jong ka Christmas lane ka Good Friday lane ka Easter Sunday let's say ngempat ngam jeliu ban mudur ya kata ya ka bangal ong haga nega por manta ki briew nagamta U Jisu tongin pet ya ki briew nagamta U Jisu komno ki briew pios ngau sapang baki ong yau Jisu na kanega dekot kabau Isaya oleh itu lepa nyaus pa snem tam komban nyaus pa sau peu snem tam ken bat ka hajar jong Jisu arajar snem menta kala long kano kala jengai bah dakis pa snem layatul pau Isaya ukono amos U Jisu baun sawan uta ubaki briew kin iben yau bad dasisha kata kala jia bad kala ulang ki briew kila iben U Jisu don't lightly ki banga kwa ban kedeu haga nega por baki briew ki iben baki kentaju kabenengkong ki briew kila iben yau baki kentaju haga por bakayo ngangai pila jua sengau barbor haga por Christmas kaya gedak kabakraw tamangin ong baki briew nagamtaw Jisu baki iben baki kentaju Kata kajing dia
kasujian haka jing perkat juni kumba kasujian mereka pelan jong belenda bom jukut ban pendep ya gaji tulpa bau long balai ben bal balakan taj de briew habaka kemi ju kalawad ying basa ban samit ong gak timu blay om dan jakaya ki haying basa ulasya kentat kabumut lasa iben ki kemi berki kpa ki ki ne ki bawan na jengai ban wan ka kulong hagana gapor la dablut ki ying basa la dablut ke ying ki briew kem itu laki la long kumbala iben bat balakentat la kha U Jisu hagasem jong kimrat berkat mudur pi usem kisem utrai jong kitrai ba wan la benta ka perthai bangjap la iben bat lakentat yo kata kadai ka wen ki mat ki banga kwa ban kedeu ban pensisa bau long sisa kombali tulpa daki spasnam dau isaya long briew ubala iben bala syakentat andaki briew kabaar kabau Jisu lapau bau la syakentat haki briew la jong ka gospel jong Yohanes kalenong ka badan kong ka dekat ka ba kadway ka ang kumno walawan sa kibadey lagi jong handray kibadey lagi jong kim siyang pediang niyo wow berkat handu kata berkat mengamapi lada day kapor balada kajia kapor bagi haban pediang yau bangi ban pediang yo bangi kentat yo hakane ke jingseng mentangi ya bon kane ladap ke yung mene ngakwa ban keli ya pi baro iwe pewe kala jia kapor ka bau bleu la khot ya pi ba pin IT show yo pi kentat yo yo pi benyo nada pi kentat ya ka kten ke jong blei ke ba pios ngeu baka sawah hakan no por ka day kataken ka minute ka ba pi kentat U Jisu namaru wan na gamta ki briew baroh ka pertei hoi ka gospel umat hios ka ong ba wan sege badai lagi jong day tang sege badai lagi jong yangi ki jentilru wan baro ki mensim haga pertei ong kak tinu blei ki day ki jong blei baro ki mensim ndai kum ong Yohanes tang sege badai lagi jong wan tang nam tagi jiu hot udai dai bendri jiu wan nam tagi jiu Henry ki mensim baro ka pertei ki long ki mensim ki jong blei wan nam ta jong abat jong pi tongin kan mau ba wan na kamta jong abat jong pi ngin nom iben ngin nom kanta ngin nya ngin nyo ba wan na kamta jong i bat ka benta ka balai ka mat jong ka ba ki briew na kamta U Jisu de hagasngi ka basa nar pnayo ya ka to nga kwa banda pule na ka gospel U Lukas kalanong ka ba ar phulai ka gospel U Lukas kalanong ka ba ar phulai tongin pet ya ka dia ka benta ka balai komno U Jisu lakan tajo Lukas arpulai karlai hedu kat pra te upilat ulakot lem ya kirang ba leng dok ba kinong bishar ba di upai lang baru ong haki pilawan lam yo no briew hanga kum uba penkiat yo upai lang hak miru habal ngalato kit yo hak mat jongpi
ngam syam setia kajing palat hau niu briew syapang kiai ki bapir mudui yau hang neru upilat ulapla bau Jisu ulong bakod ubahak ubamdan kano kejiduna lamne u Herod hiro na baula papat ya usangi kabamud u Jisu la dep sedang no Herod u Herod ula tenjo ula keliu syam kejiduna ulong bahak bat ulong bakod kata-kata u Herod hiru na baula papat ya usangi ngut u papat ya u sya upilat ubade banrai kadu hakmi syamlale eru kabau de bang yap mudur yang ni le kabau de bang yap rei kumno wan bang yap kane kalong ban pendep ya kajing temu bom jukut jong play namar kata onda ngala sempat je ngan pelaj no yu kakentin jong pilat sempat tang man pendep ya ka ang jong ki jiu habasana na ya ki bade bansana na sempat yu la ka khia kanno kata ka je sempat ka song ha kata ka por bala sempat yu Jisu ni dia hagi media balapan deki briew ke bala ringdur ban pensrim kamdei ke besisa ketu ki pensrim ya ga kumbangi kren ki pensrim upilat kat kani ke jing yo iju u bau long briew ba hok ba kut ngam trai bun sempat ayu pegi kmi ge pa jong pilada ki kon pi ki runar haba pi yo ge jing bahaju ki ngam trai pian tiet dia ki hadu pada mensau hadu benda mensau upilat kumuk pa jong kato kapor kabau long nong bisyar bahador ong kektien ula ong ngan sempat yo hadin katangan pelaj noyo naba ula don kamban pelaj no wena kidakat hakapor jong kajing kawai niam dekat kebakat Prag ong Henry kila pertalang baro kida ong to sim du no yaune bat pelaj hani yau Barabas yau balabu hakabendi namar ka wene giting ki wen baula long unang penyabri hang ni kajing kentat yau Jisu pilih kalakup barok upilaru lau la pla bolong bahok ula kentat namar la pediang yu pajba Heraru lau la pla bau Jisu de ban yap handai ula menjur namar kajing pertau pajba kila menjur yu pajba kini ki pajba klem sngau tu bat baria kila superta bat kalong kabamayan ban pelaj ya Barabas ubala penyap briew bala penkiwin ya ka snong ka thau hang ni ka bi kai ka bi chiliu pha hakapor manchwa hakapor ngadang kena ngaken mau ki juwan ki nong kenya ki wat siar bat ki wat balang man phiet habala pen ki ya ki siar bat ki balang ki nong kenya kim shim ya ki ting bat tho ran kim shim ya ki bat tho dak kasyar nado khmut haduk jat ladaka yong kan yong lut nado khmut haduk tersim kejat kablangru ladakin shim kin pej nakli hak jat bakanam thobran kin diaru ladaka leru kan li bet pon barakot ladaka yongru kan yong bet kon pon barakot
hang ni nadu ka por jong ka jing kina kelas ngotu kim kina ya ka ba thobria kinom kina handai da kimrat ki batlem bagas nam jong ki ublei un pediang ha ka jing kina kat kum butuk por ndai U Jisu ula yeng kong tau ba khotam uba janai tam uba tlem tam ha om don kano kitu gi pajba gi ba pertayu sana pnayu kedai tang ban kop ya kata gaji ban bat kajing kentat ndrai upilat ba Herod ki bala jitsi ayu kila pla bolong bahak ban bakut bat kajing yang dong Jisu gading pna kalong kajing kena kabakod bat kabatlem om dan pop om dan dak kabasmiu Henry ula pendap ya kata bansa ha gading pna namar lawan kenang ban long utau kon lang brod jong boleh nak minta ka pertai bar kata kadai ka benta ka banangkong ki briew kila iban bat kila kentayu kamat kabar kadikot kabar ka bangila pule ola ba ya ki jingku slide jongi barula kit ya ki jing ngau si jongi kini ki ar jat ha ka jing em jongi ki briew ki long ki jat ki basniu sikade ka jingku slide kalong ka way na ki kam ka bas niutam haka jing em ki briew habaka wan ka jing ngau siru ka de ka ju si sen balam kul slai ka bamut ka jing ngau si kala ya dengkat si sen balas ngau si ka ku slai kalawan bat kane ka jat jing ku slai bat jing ngau si habaka ban na ki briew kalong ka basniu tam hadu kata U Jisu la wan halor ka ding pna ban yap nagam ta jong abat jong pi U Jisu nagam ta ki briew ba lakular un kit eka kuslai un ba eka kuslai jungi barun kit eka jisngau si jungi kane kalong ka khobor ka banga kwa ban pen kenmau yangi para benget ha kane ka janmit lada pisem kano kajing ko slai bat kajing ngau si pai kikmat saka ding pna pai su Jisu mula dep kit kajing ko slai bat kajing ngau si nak minta jompi dan sibon ki breu anda ha ke la koslai bat ke la ngau si ki penkut ela kajong kajing im klem pakat yo ble tongin pet nagunuksa jong Judas bangi kren hakat sni jing ya Jisu U Judas hadin baula dep di yau Jisu ban loi baru bahak kawan ni ka jing kita haga man sim jong bat haga ta ka jing kita ula khuslai haga ta ka jing khuslai labang ka jing siau siu kum no kum to ngala di ka snam balului haga to ka por kadono ka to ka jing kuas pa jong baro usngau ba ka to ka spa lai peu ki sabai rupa ka baula tep popla kala khandra ya ka dono jo bau de ban le pen phai ya ka laom ka tin jong blai ula le sigitu rang pa lang do bat ula ong ban pen phai ya ka ta sabai lai peu ki sabai rupa yong ngi ngimtip metip hi mame metip himame yang yu Judas hangto U Judas namar kata ka jingken taj baulet ban telaga mamut nagalen tiga bomday ulet ban telaga mamut nagalen tiga bomday yo i laban ka jing susi ban kuslai le ayu ula lek ban sedin yala de baru lepat ariang sni kani kalong kadak kabangi kaban kren ni ki briew tongin kan mau ya kani
lada don kano ka bangi kuslai ngi sngosi ka ba de ban panmat kane ka we nga kwa ban lada don kano ka bangi sngosi ngi kuslai da ka bangi le ai ki we kan mau ban kala ka bamut nakalinti ka ba de ngam ngai ki briew habakile pop habakile bakla no ken wan pan map hangane ga yim bagantang ka jong try ngam ngek bakin yoma pingek bakin yoma lada ki briew ki le ben pi ki le pop je pi ki wan hai jing sang pat map try ki pop ki bangal le ki bamela shem ki jing jonga pan map hangne de ki pausin hai jing sang habawan hai yim mane Resha kata ka jaka ka ban let pan map kim let pan map ka jing kala ka bamut ka bayap kum kata ka jing duai pan map halor ka me jong try klem le pan map ye ka bangile bakla ka de ka jing pan map ka bayap Henry habang snow to bangi pen mong ni pan snow si yano ni de ban let sha kita ken ki bangila pen mong ki bangila pen snow si kata ka de ka jing kala ka bamut U Judas Sham le pai shau Jisu ha ka to por la do le Jisu umpat pendap ya ka to ka jing atmu halor ka di pana udang don namar ki rang ba lam do ha ka to por ki dang sukre ban yalam yu shaka ding pana salor ulum kol kata ukloi ban le bread ikito spai haki ndai kiong tiếp hi mà mẹ chỉ làm bread chịu bốn nhau thô cái bồ đề ban lệ U Judas Sham là cái lạc một hai cái đi cái bát đề cái này cái long cái những phân căn mau para bên cái học tràn Jisu ni don kam ban cái lạc cái một hai cái đi cái bát đề yang ban cái lạc một kam long cái babha ban wan pan map haying mane haying bagantang lada syaki ban ila bakla ni ngap jar lempan mam lagi kata ka de gaji hikai ka tin ka jong play ka jing ngau si bat ka jing kuslai ka dong ka pen kha ya ka pop ba sherke ban kut ka jing em ha ka ne ka jing em om par slam sound san slam ka bal jia ha ka we ka snong la don ka we ka long me ka don ya ka we ka khon samla joi ka ba ka ite kala sneng kala kentu ya kata ka khon bat med bat sni bakan kongo ya ka kmi yo pa Henry ka khon ka klem kongo kun tabak kala le ya ka ba kala thmu ban le ka kmi kala kem ka jungos lai pentingan upa kanu pentingan ki pramarjan kanu kat ki balik pentingan dan jisai dan jisnotu dalam laban kata ka jing si bat ka jing kuslai ha ka ne ka longkme pitip usaitan urung ha ka donu di glok ban ong kabakom kani ka jing kuslai bat ka jing si setang la da pino yap ya la de pilakut ke jing si kuslai dan su klembu teng dan pajir dan step pajir mo gyom kam mare baran sagaway ke tiu ka ke slipar sanor tang baki berukin yo ya gadak slipar dalay kulmar ka sinong ka tao ban lewat yo penban ya ka slipar hajan kata tiu kajing thang bar kajing singau sip jong kaying maka kami kalalino siapa ong ipi para bengai kan mau ya kane lada jia kanu kajing jia ban mat ya kajing singau sip bar kajing thang kan mau yo blai IT ho blai
Kan mau bau Jisu ya haloding penau lakit ya kat ngau si bad kuslai. Bread hau apostol Petrus wang. Bread ya ka jingkit hau try. Di unshan ya pi. Kata ka de ka jiyanti ka bangidangkan. Hababan ka kuslai bad kat ngau si. U Jisu nagam tagi briew one ban map ki pop one ban kit ki kuslai ki jings ngau si. Kacang setang ki briew ki nang ban pai so. Mano balai Jumat ya ki jing kuslai ba ki jing ngau si ka bahadu kata-kata. Ngan plai pi ngatang si sin na ka jing em ngalamat ka jing kuslai ba ka jing mong ka donut. Klem yo tia shi kemaro borosimit. Borosimit klem ai tia su ka kemat. Kebakum gitu ka jing ngau si ba kuslai. Bray abang apai show try da ka jing duai. Ukit kata kuslai baro. Da ka jing Simon Slim ki ba dapura. Kabawan na ka donut. Leng. Habang ila pendap ya ka kamram. Kano. Kijing kuslai ngim desu. Kim desu ban don hani. Ngide ban weng lut ya ki par. Bat ngin don ka jing keman. Ban yai im. Rengkat baru try. Bat ban yai syakri haki por baro. Da kata ka jing em ka bagi nang ban bread ka jing kit. Kijing sang si hau try. Kasuk jai ka masim. Klem dan jing kuslai. Kata ka bagi don kam. Kane ka long ka jing ai. Mansim ya pi para bangay. Habang ikan mau ya kane ka snis pang ka jing yap jong Jisu. Tungin kan mau ya kane. Ada wan kano ka bor jing pen kuslai ba jing pen ngau si. In IT show try bala kular bal kit ya ki jing ngau si ni baro. To tran kar ko ingi haga ne ka janmet lang ba ka de ka khobor jong ka ne ka Good Friday jong nusnam arpun riu. Ngin pusan barbor ya kini ki kentin. Ba U Jisu nagam tagi briew. Ki briew nagam ta U Jisu. Ki briew nioi nagam ta ki briew nagam ta U Jisu ngileu i bala pendep hadu habau poi hagading pernah. Barok lagam tajo. Bat nong besar bat nong sensar bat pai ba barok. Lakan tayo ngai mau nang ba ya kasno si par ko slide ni to tran karku ya gene ge jinslo ha gane ga po janmet na kamta kapuram jong amen.